Hero itrai ki para banget bat ki dia viewers swabangan ai ni khtin jong blai nga kwa ban pentip ipi bangidan ka ying jing duai hapo jayau lansunalin hangni ngi jupen duai ya ki bapang ki basitam bat khamtam ya gitu ki badan ki jing ya kendu ki jing e komba lani hakapop ki basakte meraw hakapop kom ki jinglin ki jing di pen buat hau drugs hakiat hagi jingplat ya ki film jaklia hagi fidan ki jingpang depression fidan pang dan ki jing khuslai ki jing syaptieng ne ki jing bamla un puli bible ne pi trang syaban wan ban kala ka bamut idan ka ying jing duai ki dan ki nong pen duai ki bla pen slek do men sim khu jong blai bat pinyo era jing lat lu tementangan sedang no ikhtin jong blai ka ktin ka bangan ai mata ka dai naka city ka baar ka city upol shu Timothy kalnong kabalai kisngi ki bakhaddu para banget kisngi ki bakhaddu bani kadika topik ka bangan Quran mentang ka title kadiki kisngi ki bakhaddu hot para banget ngila im hagisngi ki bakhaddu na ki bakhaddu tam kan mau haba upol utho ya kanika city shu Timothy kalnong kabar Timothy kalnong kabalai utho la jan ar hajar sna mentha menchwa utho ya kisngi ki bakhaddu hoi nadu menchwa gila de kisngi ki bakhaddu ndre mentangi dan haga kenta ka bakhaddu ni ki bakhaddu tam bat pini kalong tek kan jing tho jong pol kalong kum ka prophecy ka ba jam ta ha ka pateng jong ni ini pet hong henry tutip ya kani bahaki sngi ki bakhaddu kinwan ki por basitam bagi por ki basitam kin ka bible kalong ka jing thu lupa ka kitab ka baya thu lupa ne kata ka baya thu lupa ia ki ban sawan bat lanang yai pendap bat hangni ka ong rei tu tepia ka ni bahaki sngi ki bakhaddu kinwan ki por basitam namar ki briu kinlong ki ba i tang yaladi kiba itsbai kiba keren sarong kiba lek kraw kiba keren sniu kibam ko ngu ya ki kemi ki kpa kibam sngongu kibam khut kiba khlam it yala ka kenja kiba khlama kiba keren siar kibam sutnyau kiba runar kibam it ya ka babha kinong dilok kiba hangamai kiba lemeng kiba it ya ka jing sngow bha khamtam ban ya ka ba it ya ublai kiba dan ka dur ka jing ru blai hendai kiba lenno hendai kiba len ya ka bor jongka nakiniru to phaino pi hangni la pani ba pani shai upol kalong thik kum gini ki sngi ki bangidan menta fi namar balai kini ki sngi menta ki long thik kum gini ka bible ka Quran upol bat ngan kran swangan pensha swa bat ngan sai thu kumno ba phin lat na gini ki sngi ki ba e kumno phimla man lat re kumno ba phin im ha gini ki ya ki ba e menta ki ya ki jingjinjar kumno ba phin im phimla ban ya da ka spa ka phau chung pi wat mut ngan kran ni phin sai ki ja thek gitu ki ba ya kendu ya kini phin so thu ka mga kran namar ki briu kin long ki ba it tang ya la di bat ki ba it sbai pet mentan pet ka perthai pet tang ni jela jungiru ki it tang ya la di ki briu ki perkhat shu dan ka spa ka phau perkhat shu yo dok sok ngan on phin memperkhat syu kita ki berjenjar le jubor bat namar ba it tang di ba it sbai le jubor bat kita ki badan ka bor ki badan ka bor pisatin ka ki bam it yu blengam ong mo babaro ki dan ki briu ki ba it yu blai ki badan ka spa ka phau handai ha ba ki it yu blai ki nang maniarap ki wairu mo ngam keren ni salsan rai khambun ang pi kini ki bam pat mat yu blai kiba it sbai kiba kren kim salia ladaki kim salia ban le jubor ya kiret kiriar kim salia su kam dan su ka jing tiblam ni namar kala bun ka it ya ladi ba it sbai kiba kren sarong pinpet
Ki bakran sarang namar kidan kabor kapisa kim saliaban rak na phang no om dei tang hane ka jilla jungi phin pet wat ski jilla rithor khamtam bat ski wei ki jil ki ri perthai bagi dan kabor ki sule ba ka bor namar belai ki sngo sarang ki sngo bam dan shu wala nga namar dan nga biang len ki balik kraw ki bakran sniu ba bakran sniu na phi tang inda yalap dia ka jing sisa nang ni na ka youtube ru pin i hab ki brim kakin snap dia ka jing sisa ki kran sniu pin i ki kran sniu pun ban kim kwa ban yo sngo ka jing sisa namar ka jing sisa ka expose kata ka jingdom ka donut jungki pin pet sisa kata tang ki kran ni ki kitin siru hab man se hab remove nak tentang itu jing currency abang Quran ya tin jong belai kim kwa ban sngap kim kwa shu namar belai ki currency ni bun ban ya ga jing sisa ki bam ko mu ya la ki kme ki pa pet ba ka ni pet pi ki badan ki khun ha ki teenage menta no pin sa pet ba pi badan ki khun pin sa pet haman la ka wei pa wei ga ying long sam nga ba daga jing ai bang syakri yo blai mga penduai ki beriu kat nungot ki kmi ki pa kat no spak ngot ki kmi ki pa ngila banong ki bawan ban thu banong penduai lang yo khun jong penduai lang mlak syu ban sensar dan ki bangat ha ki jing di pen buat tim ko ngo syu kmi ki pa dan ki bangat wat ki kentai ki ngat ha ki jing di drop sa ki kam aurea dan kibang sengap syu ikni pa kidang dan tang khatsan khat riu khat nyos nam ka kani ngam kren partikular kren salan sar wat mut bahaba kren yang ni kren tang pi ko kolong yeng sampai kren in general kani pi syu snow ba kren pin rei haga jing sha ba penduai menta ki bonda ki spangot ki kni pa ki ba pha ban duai ya ki khun jo ki namar balai ki tam sneng kim ko ngo kim snap shu ki control ki mi pa ha jaka ban sneng ha jaka bagin ko ngo ha jaka min sngoret kim dan shu gi dan kan ka jinglong ka ba mang karyang ka ba e do nut hadu baki kimi ki pa wala ki dan ka spa ka phau ki biang lut kim ji thia ki tha malai la na ki tha khli namar baki kimi ki khun kim ko ngo shu kamlong shu mu por ka juk man chwa ha ba ai dil sempat ukpa khun la thret la kendit la nut than ban yu rei ha ki gi juk banta em kamlong ta ki khun ki long satar ki dap de ban sim bamman ko phi ki bam sngongu kini ki khun ta kim sngongu iki kimi ki pa kim dan ka jing sngongu jika kin sngongu haba ki kimi ki pa ki apsal apja ki la ai ki ga jingnang jing start handai ki dan katuka mentality of entitlement ha khartang haka ktin parang habang ipan kalai kanika ktin khasika spirit of entitlement baki slow back baki dei banyo baki slow back baki kmi pa ki ban pen biang mat ki ban pen ai back ka ka baki kwa kata kada spirit of entitlement kim dan ka jing slow lu ikmi pa ka no ki slow ka no ki trai sitam dan ran kinim ta ngalai i kidan ka mensim jing bam sngongu kimdan syu ka jing slowret kumjuru agi beriu pinlap anta kimdan syu ka jing sngongu kimdan ka jing sngongu yau blai bara ba kimdan ka jing sngongu yau blai lai kimdan ka jing sngongu igi beriu kim sngongu ya gitu giba nga lap ha khani namarin kuran ya jing sisa ki haka jing yalam jong ka ni ka jing ya ti sunran ka jing long mensim kala julak baku syakri jong belai haba ki beri kila wan man pha duai kila laj lut naga kila yok khia naga jingpang handai ngan ye thu phi ki khun jo ki kila yok khia naga jingpang handai haga bakhat du ki kren ben kala yau tu nong duai ngam sngow ngam dan ka jing sngow ban mong na marba ngale ben kan ta kambling asu ya thu phi baki ja ki ni ki sngi ki wan ki dan ki beri ki bala yok laj lut na ki pop kila yok ayo kila laj lut handai hadian pat kidan yau ni umen sim jing bom sngongu kanika jing bom sngongu ana fi ka dan
kim sungau tu ya kita beri ki balak dua nam ta jong ki namar bakim sungau ublai kim dan jing sungau para beri ki dan ke jing sungau sarang bagi la bat maki kani kadega jing bam sungau agini ki singi gadan tingim sungau per kum syakli jong ublai ni dua ya bar khat renga supen I ya ka ki bang ya kendu kim nan ga jing sungau ki sungau bat bangalak manga bangadai manga kim sungau yo ublai ru ibam khut kemudian ka jing khut ya ka dok no dan ka jing khut ya ka jing im im kat pamon bun ki beri ki pak menduai ngam jer kertang ni ki thu ki ong bagi tengah ju ki ya aurea di tengah ju ki ban im ha bam ka di kim tip ki khun kim tip su ki kpa kim tip su ban snang ki khun kim tip takadau ki khun ru ki I tu kpa bu le to ki but lang ka hiar patang ka to ni kum kita ki sungi bau kpa lani tentang ka kemir dan tentang ki rang ba ki phone ya ki ong ka ju ingin belium tang yu senrang ne contain reka ju dan ki rang ba senrang ki ba phone ki ong bakat ka tengah jong ki kale kom no kaya kat kat mamon kaya auria kaya snow bahai ka perthai dan kum juru ki law kemi ki bai wan wan thu ki ong duai lang si hakim ta kim khu kim em ga jing em ga khu ki ba khalam I ila kanja ki ba khalam ma panu fi gadan hamanta kinyama bakla khandet labu thi jing thang tre banyama su mlong su banyama namar malai ki dak dau men sim jong ka jing bam yama ki dan ki men sim baman ki baturai ki trai teng mata kini ki por ki bam sut nyau ki bar runar pat pipat sakari thor lai ani habangai I ka news tentang akwa ban ayun andre ki wan hi ki news feed ngano pinlet spet sakari thor lai pipat ki news mutaka jing apan yap kabam isir khai kabam imla su imam dan an dan kanun su kajing pen yap ka bersih kai hadu ba ngani thu fi ngapet ngamban si bani thu fi ngapet kawai ka news ka ba utna umban si hab ban penlet ya tho ia ka tengah jong u bat utu samla sak ba kan ni kadan kan news fi dapat ni emma kita gi juk mata ba utna uhab ban pen ya tho ya ka tengah bat usamla ba kayalang namar beli usyap tin badam le mta yo usyap penyap umban si balai uting la ka jong ka jing em namar la do em tu lai I unang e yo sha kadan ga jingja pini ha kan news ka ba tu uba dei univi ude merchant navy one nastisha ritor udang wan man celebrate ya ka birthday lani ya ka ta singkha jong ka tengah tama ka ta tengah bat utau samla jong ka dia penyap u bat ki at tukra ya ka mat u bat tap ha ka drum ha ki ai ki drum ki bakhat mo ki cement drum sti khat hadu kata ki sing na kata kada pin I bam taba ka jiya klim hadu bu tu tengah mut ban ong isu hable omno hak ban peni tho se tengah bu tu samla tang ban lat ka jing em ni em ha kita ki sing ki bakum ta tengah ong ka juru na ki rang ba ro ka ja ku tangam kran tang siu ni em ha kita ki sing ki bam pak ju ni ka bashir khai palat ka dong fi kibam sunme kibar runar kibam iet ya ka babha bam iet ya ka babha mentangi keren ya ka jingkla gemut ya ka jing mabdes pet ha kitu ki comments ho ngam ong babaro kilong umta kibarang iet yu blai kibarang gidan hi hanai khambun ki keren si ki keren sang ki kim iet ya ka babha na keren ya ka jing si syakim kwa ban sngo ki bitar ki dan ki men sim baman ka po jong ki pimpet ki comments ka balap ka youtube kim tip shu keren ya tin jong blai na keren ai Wang idan kum hakata ka juk para banget kaba isir khai palat mila dan ki singi ki bakhat du ni ki bakhat du tam ki bam iet ya ka babha kim iet kena samlar kim iet ya ka babha ki syang ki badum kim iet chu kim swap ki balek man ki ba iet ya ki jing swab ha kham tam ban ka ba iet yu blai ki beri mata ki iet oh dong dan konsert partai menta pelut deki hajar kawai ke tiket mo ki konsert partai ni ki jong ke partai ndrai ban ong yasik ban syakri ublai yan ya dua isyak jingit yan ya yalap gospel kat nuwut pan
kat nomot nak ni ka keran syat tengah ka jela jong ini pat keran siwai lai paulak gibriu kidan henry kat nomot te kita ki ba iet yo belai kat nomot ki bang kim kuslain taki ban ong dia party sta ban dia picnic sta snow bang palat ban ong ya se ban ya duai tang san minute ru ong se san minute ru dan syu pin i hang niru kat basal ong ki badan ya kador ka jingru blain re ki balan no ya ka bor jong ka makini tu phai no hibun menta ki ba ong baki i yo blai ki alap yo blai hendrai ki len no ya ka bor ki ong menta no mdan syu ki jing pen khia menta hadu kat takilan mdan syu ka jing dak um sim khut ban kran ni ki thli ba thma mdan syu ki ong kita mdan syu ka jing pen khia hadu kata ki dei kawan kami nak aktin ki bakran yang aktin jong blai bam tang kata ki len no ka bor kim la syu ban duai nalak judan men syua hakum kata ka kenhun ka bayong ki merkel skim ja syu menta nak tak ada kim ju duai ra bak bakin ja ki jing khia dengan oi fi para banget ni bang penduai ki bring i ya ka jing sisa bawa ki ksut ki mi no ni be ki ksut bagi ksut ki mi no nya duai ki beri pang ki yok khia ngimlan ya ka bor ong fin re mentaki dan ki beri jong blai ki bayalap ya khtin jong blai ki ong bam dan syu kata ka jing be ksut bam dan syu kata ka kim demonstrate hiru kim demonstrate kim penpa kata ka bor namar kim net syu te kim dan syu ka bor ban duai ru ki syu tiang na khtin rem dan ka bor ban karan ban wan um sim baman wan beri ban ani um sim baman kim tre ban be namar balai ba kim net syu gilan no eka bor pat gilan no ngi emak takin reka spas nam ga baningkong kadai ka balang ga badak ka bor jong blai ka be iksu ka pen khia iba pang ka ba ya lap ya ka gospel jong jingkla ka bamut mentaki beri ki mialap syu ki syukran penbang tang ba iet yo blai ban pen snow tanak ki beri rekim kwa ban ag dan dah khtin jong blai khnang ba ki beri kin kala kim tre syu mentaki kwa ban pen snow bhai beri ki ting ba yo ki mi ki beri ngan ong fi wat na ki yeng mani ki ting ba yo ki duna bre yo ki yeng ki mnut ban kan jing shan re la da pi kwa sisa ya ka bor ban ipat ba ka bor kan wan ka balang ka map jong kris kren met ya jing sisa bam tre ban wan ai umon muan bam tre ban tre kan ka jing sisa ba kwa ban ya arsap ka wai ka kejat wai ka yeng mani ka wai kejat ka perthai i mai lai ki mak mi kita wan ki ba sisa pin i ba ka boblem slow ba ka balang kan dan pat ya kata ka bor Tedai tang kata orang parangat nilai kumno hakini kisni ki bakhat do pan hal ni ke tu ru ko ki badan kador ka jingru blain re ki ballan ya ka bor ka nakini ru to phai no wa kan ria no nikini ki ballan ya kan ka jing sisa ka bor jong blai ki bamdan ki badan ka tin jeli je ki bamdan ya tin jong blai pat na kham ong ma nga tin jong blai ko ong nakini ru to phai no kan ria no nikini ki beri jong perthai ki bam im kat kum kamon jong blai namar pin saya but lang pin sa telak lang ko namar na jong kini lang kita ki ba parsian ki yeng bat ki ba yalam marawi ki kentai ba biek bela pen ket khia ki pop bala yalam no da ki bonjat ki jing ko asak o ki dan ki beri ki jong blai ta yap kiar ni kini ki ba im ya ka jing im auria ru ha ki alap ya ka tin jong blai re syari ki im ya ka jing im claim ya ka jing im auria kan ria no kini kan ria no parangat ngam bisan ro ya kren ya ka tin jong blai ki baju yo jing hikai halaka ski bat kim jula ban poi ka jing tip ya ka jing sisa bayo balat jing sang kani kamot ki balat ki jing sang di arpau lai pau snap hendrai nakali haju syahju kayu ndak keren sapang ka jing kala ka mamot ndak keren sapang ka jing baptis kim sai ki ting ki sap ting ki keren pen persyak pen ban ban im gajing im ga bakhut ki keren persyak pen ban namar blai ki jiyo jing hikai halaka ski bat kim la ban poi syaka jing tip ka jing sisa kim hikai da ka bor jong mensim reki hikai reki kitin beri ban kaum ni bat kum ujanes ba ujamres kila yang yele persyak yo moses kum ta kiniru ki yang persyak ya ka jing sisa pat ki yang persyak ya ka jing sisa ki beriu jong blai ki bakran ya kitin jong blai ki onta ki keren persyak man ya ka jing sisa ka bagi yala ndala demonstrate to ki ong pialap lam ler hadu kata ki ong kemudian ki yang yele persyak ki kwak ban sulong blam man chupan song tanat beri ndala i belak pen baptis la mi ki ksut la be tu men simbaman ki la yo priang ni tili thama ki ong spet hak tu ko comment se
Kau kum kan itu ngem jui namar balai kim juma ka jing em jongki. Kum kan itu ka jing mani ksut. Hadu kata kinut ban ong ki keran bang ya umen sim khut. Pat bau Jesus Kristus aka por jong ule kum no be ya ki ksut. Ndagi Parisi ki runyam ki ong kum no. Ki ong bau Jesus Kristus ube ya uksut da Belzebub. Hadu kata kinut ban ong ki ju kini ki beri pat hi comment sa YouTube. Ki ong de kajing mani ksut yu ni namar balai bakim ju omat ka jing sisa. Ki em ha ki pop bari jong ki em ha ka jing kwa brai ki em ha ka jing sarong. Kitu hi ki beriu ki bakran yang kata kinda let she jing sang kimdan ka bor jing jing duai sam minute kin duai ki la yo thias kimdan bat tek tek kinut ban comment swat ni ngakran ba tandan bakan pin ki ngana fi ngim kwa ban kran jili ji kitu ki ju ki beriu ki em ha ka jing syak tek mara ka pop ndrai tek tek ki i ya ka jing sisa ki kwa ban penlip namar udan rumun sim kusut ya ki kau gani tigi ong gani ka ba isir kai handrai ki kak ni ka pop ka sme kim isir khai kim julat yalap sisin ru igi bri ndai dalak let yalap ki tin jibril jong blai dalak pen pa ba ta kabon dalak pen baptis igi bri kim kila i ka bor wan man sim khut ki kran ben kala pan ban namar blai kim dan ya ka jing sisa ka tin jong blai hang ni ki ong kum kini ru ki yang yale persyak ya ka jing sisa pa ki bri bala pen pot ha ki jing mat pang ka bla kentat sapang ka jingat pa ki kentat sapang ka jingat handai kim amya jengai syu namar ka jingbiet jong ki kan paw ki brio baro kumbalong jong kita ru kalong hai pi ki ni ka bang yalap ya nang na YouTube ki ong kumno ki ong pi kamai spa hadu kata ki nut ban ong anda yala di kinda pet ya kitu ki film jakya ki pet ya ki film aurea ki penlet bisa kim ong ni ai kim comments ai ki enjoy ren dala ki mangi ban yalap naka YouTube ban spread ka jing sisa ka u kamai spa pen prabalang kum kita gi jat kentin hendra nga keli pi mentah ba pi pet itu film jaklia bari pi ju perkhat mo ba pi penyar ka hima sultan hendra inda yalap mangi gi ba bri ba sisa gi bla bat ak tinjong blai gi bla yu pi ken tat pi keran har kom nga ai hak mentah bahkan rung hi sengang ngam kuslai ra pikiran num mara keren ya ka jing sisa da ka jing it ngam bitar finre ni hakman keren ni gi jing lam ler gi ba pikiran pila man proof wangi de gi nong yalak lam ler piwan ban ya kendu ski jing duai ngin duai pi pin sai i ni keren ni ka jing sisa ngim lam ler mo balai ki mi ki beri ki mi ki ksut namar balai habangi duai ki kelan balai habangi pen baptis ki lenyar namar bi ki dan haba ki mi ki tu ki min simbang man ki beri ki yok ban lat lut lada pi kwa ban lat lut wan ka jing sisa wa jukran tang na YouTube ni dalat yalap syapibi ni dalat yalap sayo keren namar babila im maka jing sisa ni hab keren ka jing sisa tika menta ban ni yok lat kumno ban yok lat ni bapin lak ban em gini gisngi bakhat do pin em gini gisngi bakhat do dai tang bapi em gi jing duai dai tang bapi kala ka bemut sya ni pop bat pinum long su utu kristan oba su duai san second san minute tang ban bam ja em pinum la agi ni gisngi la dam dan ka jing ada no blai para banget ngong pi pinum la wat mut ban pelet por ka tu jing ya keran jo pi haki office via keran bernia via gossip via keran sepang aspa apau pim judan ban yalap gospel via jokes ngong pi pet kan wan ka por ka ba sengang kan kruit ya pi hangta ka ying jong pi kan long ka ba khalam Jesus Christ wong utau ba yo snong ya ka tien jong ba pen ko ngo bale un long ko brio batte ya ka ying jong halar mok siang te kalawan ko sao kam sem la telap rei kita gi ba yo snong ya ka tien jong blai gi bam pen ko ngo ban le kan sawan ko sao bat ka ying jong pi kan khalam bat ong ba ka sao kan umrat ya ka ying jong wat ong ba ngala le jing sang ngate melai jai kum ni ngam kwa ban yu kan sawan ko sao ngala i menta bakal senang wan si brio menta ki sedang man kendit ben riu melaksuk lawan ke sao kalau menlong leng baki jing ki ba haru kam yiwe kendu mentapi dang dan ka spa pau pim sngau thu ren dalawan ngak hak ka sao kan wan lada pim dan ya Jesus Christ wat ong ba pisulat jing sang to lar pim dan sisa yo Jesus Christ pim dan ga jing duai pim dan ga jing puli ketinjong blai pim yo blai na du ka donut pinom lak man yang hini gisngi bakhat du bilang gi basniu pala rai lar pidan yo Jesus Christ pin slur ke musing pin slur man keran yang jing sisa pinom siap ting ino kanom la kamen simbaman gi jing sniu kinom la pindan ka jing ada no blai saya nam ta ka kerteng jong blai nam ta ka kerteng jong Jesus Christ
kerpat hi kelak bamut no phai no di pop jumpi wan pi dan syak te syak khom gi ai wan ngin penduai gi center jun wan ngin pendek itu ngin sim paman ngin pen bak tes chef ngin pinyo pedang no sim khut pin im ga jing im ga bathamai pinyo ka jing ada no blai ka jing ada ka dai tang no blai ka jing da ka dai tang no blai na ka jing ada jang pi bo blai dan manu ban la ban da kini ki sngi ki sniu nam ta ka buram jong trai ya ro trai